Shubor naga Snem jong Nongsan Hima. Hagini kisngi jong ga jok start ka perthei teknologi. Ki jingkala ki babuan ha long briu man briu hagani ga jok la khamnyar ban yo kulai. Bot om ju kham lap kwat shu bandan briu bandang pedan kam kulai hagalej kawan bar hakit ka ba. Ban syukur tiang dian khendiat ki por ba kham bin shwa. Ki kulai ki don nek benta bakong san ban syakri ye ubriu nomor ubriu upedan kam ki kulai hagalej kawan bar hakit ka ba ki marap ki jongki om tang kata ke judan ru ka Tamasa bagi snong ki thau ki ju Pynlong ye gajia Mareh Kulai. Kadon kawe ka snong hari khasi ke belabna nam bha hagi por ba kham bin shwa. Nagajia Mareh Kulai ha ka bagajia tho khana pateng ko ong bade hadu Snem shja khana spa khana bupra bala Pynlong khat do e gajia Mareh Kulai ha ka snong bat kani ka snong ka de ka snong mau sadang ka bahap hapo ka mau phlang block East Khase Hills District. Daga jingtmu ban pene pensa e gajia le kai bala bo latan sat daki meirat parat banaman barim kaya Trailang Foundation hagajia tray ringkat kador bashnong mau sadang sa shisian pat Hadien arpu prasnam kalasdang ban pen khiem megajia Mareh Kulai kabala Pynlong haga khat south rik uleber archar arpu hendrio hamadan shnong hagani sngi na lor gajia Mareh Kulai kabala pen kemen bat pen shongshit yaki hajar ngut kinong wan pet kai kaladon ru gajia le kai kem snyang kem do kha dak batap yaki Khmat bat kiwe de gajia le kai ki ba om pat juyo ishu hagini kisngi uba kraw borlang lingdo secretary kaya Trailang Foundation ule thu bakidon hadu prangut kinong Mareh Kulai ki balawan bani shimbenta khadi kelimpung pen Mareh Kulai bat ki bala pen iya ki sap bakidon bat kba ki la aru ban pen kemen pen sngotanat iki hajar ngut ki pat ba ki balawan ban sakhi hagani ka Tamasa shu ule thu bagi por bakham min shwa ka shnong ka Pynlong ye ka jing Mareh Kulai badde ha usnam shja khnai spa khnai pupra bala le khadu e kani jing pen Mareh Kulai handai de kajungi I jangai ba kajing thrang ka foundation ban pene pensa bat baki pateng ba mentaru ken yo I kani garukom le umen berim klala ban Pynlong hapdeng kajing ipo ipiang ya ka nam la adu kajing Mareh Kulai layora adu ba bending lan almarshulong ubade na kashnong new majai bala yo khore ka song pisa arpusan hajar tingka ya ka kedan ba ar la yo adu ba banjob lang wanyang bana kashnong berki ringkat ka song pisa ba khatsan hajar tingka bat ya kekerdan balai la yo da uba penshai bha nongspung uba na kashnong lai lum ringkat ka song pisa shpo hajar tingka. So ready for the final round. Ready for the final round. And you will my mouth. 1, 2, 3. Yeah. Kelano ya kan kajeka karo kampen mereru kan kampen ibang susu baca budaya banyak anak pecat tak tahu di kiri tahu memberi sampai senang mana pedang tawai air lai Dibertian gini rap terus dia sepok bertian rap lai Sin kala la lai sin menta senong khnum arsin patsine jisin long ka ba e fi ban song gulai new mo jai stang ban im gulai na du bangadang khat arsenal mala
stang pensiong Kulai pencu bencana Kulai te tang bangate sejan jing kalau lesya lum bungal liwat pan ai melu kamcu pan pencu pan pencan kan porba dap ne kelias nam jong ne arsam steng la long pensiong nasional komen kasin ga balai nga arsin nga mas syaram mentasin balai nga job panikong hak jinglong jong te ngakwa wan pen impiang ya kan ka jing Kulai marwa sai sai than jongi tang tu mo le se don kum kini le se tang khi impiang na kwa ban yawer pan yakot itu ki pre ba la don blasyu mo pakan mau namar ada don kum kini kicek jing ya tong le se ki pre ki yo inuksa mo le se kwa susu ban ribiang ban ribiang kai ban sa biang ya ri kasi jongi Kasam nem bandri Kulai. kesup Taki pang kistom pag pang stom de lewat doai na pitan ri mustai Bentang na ikran hi bigwe ni kinomar Kulai ong ba babun ki Kulai ki let sabangla ban salan siteng tabun ki khasi jungi ki wat Kulai ban dim siteng ne limba ka program yong ba kala pun slur ki babun ki nori Kulai ban simenta akum ki program ban pensa jingken mau ek ka ba gir u khasi ngi ka benta ba dei ba jing mar Kulai Kisno mo sedang kedai kuwe ni kisno ke ba ya kerana kana adu berka ba kedai ka kisno ke ba kedai ni Kulai kelai kawan ket ka ba adu kelai spot bi ba ling ba kani ka event terpun ki imbiang ya ka kemensiam menri Kulai bertetap Kulai yang kisno oh ya bedai ba kata ka benta ba ka snong hamau sedang akwa man bu kani ka we ka benta ba nakalian jo ka snong mau sedang ling ba kani ka program ka benta kindan kata kajing pun ki men siam sai siam pat bakinyo ban bu no pat ku Kulai jongki ban yo ban yari ban yaket ya ba agane ka jaka ya ka bakinyo ban pedan kam om tang ban pin Mareh en re kam tam e ban yaket ya ba aga rep kare cuma bi ba ling ba kani ka jing no success ka sini so do kam ka Sorkar se kan Khmat ban financial support Snem Pynlong wes bona bede bakataru nakaliang jungi kum ka team hi ngil ai ka babata me kene ka program kum ong na ki po ki video ki bada bad hakene ka por momentaro lemba kene ka jing sidang jungi ne ka singi momenta kan Pynlong ru ya ka Sorkar bad limba ka tourism Meghalaya tourism kan shimru ya ka jing klik hindiat ban dan metalam bad ni kum ka team bangini ban petulon bad kampen jana ini program jungi abede bad bikade bakinong rap bad kum juru ka jing pun Mareh Kulai te habide bad kini ka benta jong kene ka jikili bedai bat kemal ong ban pinya dait ban pinya sok lang ban wan ra lang ya ka jing jongok kai perthai bat ka tourism ka benta ka bakam ka san kalong ba ngi ki badan nakata ka bor ngi ki badan nakata ka jingkur khu jong ble bangila don ya ka benta bangila ban pelot kham khindiat na ki benta ka jing don kam jingi ka umot ngakwa ban bu ba ale ngini simentalang om tang bangile jingok kai perthai ale ngini simentalang ru da ka bangini tre lang bat kinong rap bat kum juru ban jingok kai ya tre bat ki ya ba mat ki bat kum juru ban ya krishan lam ki agade ka kam jingok kai perthai ha kene karong than jungi ka agro ko tourism ka dai simenta ba unong wa jingok kai u simenta ba unong rap ru u simenta ba unong wa jingok kai bat ka Pynlong ya kata ka jing yo nong bat kata ka jing wan jong ka jing hiar jong ka kamai ka ji ka Pynlong ban yo dan metalang ha ba ro artili kilang pon mara ka jingkur khu ya shinong ka tha adu kanu kani kisno ka long welcome ya kata ka agro tourism ha bede ba kene ka benta agro tourism lingba kene ka program ngan mention lingba kene ka program ka benta kinong rap bat kinong song snong nget scam kala play ka jingmot ci perkhat jongki banyo i pleng bala dangi kum kinong rap ru ngidon ya ka mensiam jong ka jing ya trelang ka mensiam jong ka jing sbon ka mensiam jong ka jing ye kawan lam igi wei part kiban ya dodan sikene ka kawan juga ka kini yok menisi mentalang hoy idan i wei benta ba kilaban ong ba kandon kata ka gajing tuna khndiat ama bele ka ktin ka thle gidan kam agar pat igi khun samla jo kene ka dong than kini simenta kene ka benta khna magi kimi ki pa kini trelang bat ki bat kinong jo ka berthero kini yok meni trelang bat ki abede ba kene agro tourism